Ka FKGGP Nongstoin Circle mentaka sengi ka arpau terik ukala lengkot arjar arpesan. Hapo ka jingilam ubak bros tartersa General Secretary ba Ananstar Penlang Vice President. Kilalet ban jureb ya ka Nongstoin Civil Hospital. Halor ka jingyo jingtep ya ka jingbombiang kilat ay jing sumar hak te jaka kenthop nadu ki tiar tes bat ki doktor. Hak te jinglet jureb warla ka seng kamsham la yo ban ya kendu ya medical superintendent namar bu umdon hapo hospital. Nre kila yo lat pat ban ya kendu yu doktor badai pej. Bada ka jing jureb batuar jingmon ka seng kalalap ya shibun ki jing bombet bombiang hak te jaka sumar ba kenthop ya jing duna ki kalikit nongpang ne ambulans ka jing bomdon ka kalikit mediap ne mortuary van ka jing bomdon ki doktor specialist banle ya ka ultrasound ka jing khapnya ki kamera thia na ka benta ki longkme ba armet bat ki blada ban kha khlung ha ka ba ki lahab ban thia wat habar ki wadru ka jing duna ki tier test ka jing bomdon ki doktor khmat bat ka jing bombiang ki dawai da shin bat ha ke babun ki khap ki nongpang ki haban le thid hi na shabar ha ka ju ko por ka seng ka lalap ru ba ka kamera OPD ka long ka ba khapnya hadu kata kata bat kat kum ka jing lap jong ka seng ka don tang ka wei ka kamera ban le ya ka routine check up ka seng ka lapan pauru ba kum ba ka long menta la idon kam kerki ban pleno ek intensive care unit la ni ICU kenang ba onla ban sumar kham kloi gitu gi bala khamjor ka jing shitam ka seng ka ajing murru ka tanat ka koi ka khya ban kham pen bun gi nong trei kenang ba onla ban ai jing shakri ba kham bai ki paj ba namar kata ka seng ka kentu gi bor badai pej bikin phai khmat bat sim khia ban pen bit pen biang gi jing don kam jong ki paj ba ka dong ka than bat kala pen tikinaru bakan salet mi si ki bor badai pej ya ka tanat ka koi ka khya ban yai budin na ka penta ka jing ba jong ki paj ba ka than Gini kali ya seng FGP Nongstoin Circle Iwan hari jaka ka pemeta ban le ya ka surprise checking ka be bekan di hospital ka badan ni hapo Nongstoin town area. Gini kali ka jongi lawan hani imot ban ya kendu UMS jong ka civil hospital Nongstoin ring ngiwan hani ba ngilap ba UMS udang shim leave mo udang don haka syuti jongi. Ndri wala kataru na kali ka jongi ka seng ya nilayo ban ya kendu ya in charge jong ya ki in charge ki bayar dei berkan ko ki po civil hospital habang ngila let support nirung support ngila let ya ka inspection nilap subur ki ba nakapos ka por baki pai ba ki ya ut ya nam ya kan ka jing don kam jong civil hospital hagani ka por ngilap siya ba ka jing duna ka ba kong san kalong ba kajing duna habi dei bat kiman power yo i hangni ba nadu ki doktor nadu ki nurse nadu ki security nadu ki ba kenthop bet ki ba tre hangni hapo civil hospital yo i ta kajing duna abagi le chupo yo i ba ya ka jaka OPD ngilap ba kadai ke jaka ka ba khapnya ba ke jaka ka ba long ka bamla su ban pej ban ya nujo berkiwe pergi ki hospital namar ngilap ba kani kadai civil ke badon hapo Nongstoin town area ti habagi let support ru ngilet ki ward ba per ngilap sibun ki jingduna hakabi dei bat ka jing thia ki ya ki nong thia pang ban ngilap ru hakawi ka naki ward relate mentar kadai ka jongi kelung ngilap sisa hangni ba ka jingduna kalong ka space lane ke jaka ka ba ngidon kam kerki ya kali ke jaka bat benhe le bat penya marbelei hang tu la phathialang bati khlung badang kha bat ya ki kin thei ki bompat kharu tina kalian ke jongi ngilayok ban ya kren bat ki bojo ko ki kya hang ne po civil hospital na kalian ke jongi ru kilapan pau ya kata ke jingdon kam ya ka ban pen bon susu ya kaman pawar lande ya ki nong tre nok ta ne po civil hospital ti ngilap lu ya kawai ka jingduna kalong ba kini ki ambulance lande ke bagi khot kum ka mortuary van ban kit ya kinong ya ki balak flat no hang ni po civil hospital ngilap syaba ani ka mortuary van kam don ku jinglap ka jongi ka ultrasound ka machine ka don tang ba doktor bade pek nang bata ka ultrasound don nang ta doktor khmar rum dan nang ta kawai kalong ka ba khamon kam kalong ka ICU hadu menta kat kami ka civil hospital han Nongstoin bade bataru ICU hadu menta ka padon nang ta ini ki test ru bun ki nang duna antam kini ki ka radiologist ka pathologist nang ta kan ka biochemist
kita kim don nang ta kiwe ru ki long ki ka tes ka duna pha namar ba kat ku mujing lap jongi kalong ba ki duna ki nong pek ki doktor ki be pek ki be ki long ki specialist be pek ki ne ki ya kan ka tes nang ta ka dawai ru ha bangi lek sapo ngi kendu ki nong pang ki ong ba ki babun ki dawai ki mio nang ne re ki hap thit na saba jang hospital nang ta nio iru ya ga jidon kam jong kini ki private ward mah hang ne ha civil hospital nong stoin namar bani i jidon tang kini ki general ward te ka ba na kaleng ga jongi ni kentu ya ka sarkar kalong ba ki de pen don no kini ki private ward nang ba ka kampen sup ya ki nong wan thiap pang hang ne ha civil hospital nagaling jungi gaseng katu ila lap shaya ta kiching la ding ta chudu na hane po civil hospital nagaling jungi gaseng ngin sa shim ka senjam ba ngin sa tho ka sarkar ba kedai ka sarkar kali ban penbiang no wud ya kini ki juron kam po civil hospital kam tame ya ka ICU kumbagila mention mene ba ka ICU kan supply no ang nation pan kita kerpat syai sarkar bahkan penkloy ya kene ka ICU badru ya kaman power badai pej badai kemi ane po hapo ka ICU jong kene ka civil hospital ngin saya ibudin ya kini ki kam ke ba salek ane sikmat berdekat ka HSP West Hills district ya seshim di senjam bagi sa lek seki bor kita kamalon kami ini kam